Kumno ngin leh haba ki jingeh bad jingïaleh ki jied ïa ngi? Kumno ngin leh haba ki jingeh kiba ngi khlem khmih lynti ki wan ha khmat jong ngi, khlem da dei na ka daw ka jingleh jong ngi? Ka jingim kam long kaba suk. Lehse don shibun na pdeng jong ngi mynta ngi ïakynduh ïa ki jingeh ba shyrkhei ha ka jingim. Ka don ka aïom ba ngi hap ban ïaleh, ba ngi hap ban shah ktah ha ki jingeh. Kan sa don ka aïom jong ka jingmong ba shisha bad jingpang jong ka mynsiem. Bad ka jingkylli ka long, kumno ngin leh ha kum kine ki khyllipmat? Ban shu im tang ha ka jingsuk kam dei bad kam lah ban long kumta. Hynrei ngi dei ban ïaleh ban don ka jingngeit, bad ngi dei ban shim ba ki jingeh kiba ngi ïakynduh ki dei ka lad kaba ngim tip haduh katno ngi long kiba khlaiñ. Ngi dei ban ïeng bad ong, hooid ngi lah, bad ngi dei ban jop ïa ki. Ki don shibun ki dieng pyngkiang ha ka jingim jong ngi, ha ka jingïaid lynti jong ngi, kiba pynmong ïa ka mynsiem, ki pynkhuslai, ki pynduh thiah duh dem, bad ki wanrah ïa ka jingduh jingkyrmen, ïa ka jingsheptieng ha ka jingim jong ngi. Kam dei kaei kaei kaba jia shabar jong ngi, hynrei ka dei ka jingïaleh kaba don hapoh ka mynsiem jong ngi. Tang na ka daw ba ngi sngewtieng kam mut ba ngi dei ban tieng. Tang na ka daw ba ngi sngewduh jingkyrmen kam mut ba ngi hap ban duh jingkyrmen. Tang na ka daw ba ngi don ka jingsheptieng kam mut ba ngi hap ban sheptieng, bad ba ka jingsheptieng kan long trai ïa ngi. Bunsien ki kyntien ba mih na ki shyntur jong ngi kiba ngi ong, ngin sa shah rem, ngin sa ngeh noh, ka kam jong ngi kam lah shuh ban pynim ïa ngi. Ngi la duh shibun palat ki mynsiem briew. Nga la leh shibun ki jingbakla. Ngim kwah shuh lane ngam kwah shuh ban im. Nga dei u bym larkam. Nga dei u nongshah rem. Ym don shuh mano mano ban ïarap ïa nga. Ngim tip kaei kaba ngi kren, hynrei kine ki dei ki kyntien ba pynïap ïa ka jingim jong ngi. Haba ngi ïakynduh shibun ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingsohsat ha ka jingim jong ngi, ngi kum pynmih ïa kitei ki kyntien. Hynrei ngi dei ban kynmaw ban pynmih ïa ki kyntien kiba ïarap ban kyntiew ïa ka jingim jong ngi. Ong, nga dei ban ïeng ban ïaleh. Ngam dei ban tieng. Ngan pyrshang. Ngan trei shitom. Ngan wad ïa ka lad. Ngan ïaid nalor ka jingkieng haduh ba ngan la poi sha shiliang. Ngan ïaleh haban da jop. Ka mynsiem ka pang. Ka mynsiem ka tlot ka swai. Hynrei ngi dei ban kynmaw ba ngi dang dei ban im bad ba ngi dang dei ban ïakhun na ka bynta ka jingim. Ngi dei ban im bad ïaleh na ka bynta kito kiba ïeit bad kiba donkam ïa ngi. Ngi dei ban minot bad trei shitom. Ngim dei ban kynran dien. Namar man la iwei pa iwei i jingeh ba ngi ïakynduh kin sa long ka jingkyrkhu. Ngi dei ban kynmaw ba la kha ïa ngi ha ka pyrthei kaba dap da ka jingïaleh. Ngi dei ban pynurlong ïa la ki jingphohsniew, ki jingpait dohnud, ki jingmong, ki long tang shipor. Ngi im ban shna ïa ka khana ba ngi dei ki nongjop.